Ka Khasi Student Union North Khasi Hills Eastern Border Area mynta ka 2 tarik Rymbai 2026 ka ïoh jingujor na ki paidbah ba don uwei u bajra uba kam ïalade kum u doktor ba tip kyrteng kum u Syed Nasir Shah bad u buh ruh ïa ka dukan klinik ba khlem don ki signboard bad ki kot ki sra ki bym biang ha shnong Umraling kaba hap ha Mawlasnai Police Station. Ka seng tang shu mar ïoh jingtip halor kane ka hiar mardor sha ka shnong Umraling hapoh ka jingïalam u samla Banjop Maring, President ka KSU Eastern Border Area, u samla Augustine Shadap, Assistant Education Eastern Border Area, bad ka lap sha ba don u bajra ba kam ïalade kum u doktor bad u buh ruh ïa ka dukan klinik ha katei, bad ha katei klinik u ai injection bad ki drip ïa ki paidbah kiba wan shim dawai ha katei ka jaka. Bad katei klinik ka long kaba isait met bad peit ha kaba ka kamra sumar bad ka jaka shet ka long hajuh ka kamra bad kaba jakhlia haduh katta katta. Bad sngewlyngngoh ba ka dei wat ïa ki thyrnia injection kiba dep ban pyndonkam u buh ha kajuh ka kamra. Bad haba la kylli ïa u shaei u bret ïa ki thyrnia u jubab ba u ai ïa ki nongtam tin jot. Kumta na ka liang ka seng ka la beh mardor ïa utei u bajra uba kam ïalade kum u doktor bad ban aiti noh, bad la aiti noh ïa une u bajra sha thanat jong ka Mawlasnai Police Outpost. Ka seng ka kyntu ruh ïa ki nongshong shnong bad ki nongïalam shnong bapher bapher ba kin ym dei ban ailad ïa kum kine ki jaitbynriew khamtam haba ïadei bad ka kam ïap kam im jong ka jaitbynriew। तो साइनबोर्ड क्यों नहीं रखा? साइनबोर्ड ये कागज वो नहीं, साइनबोर्ड बाहर क्यों नहीं रखा कि तू सर्टिफाइड डॉक्टर है? क्या सोचा है? यहाँ पे चूतिया है लोग, पागल है, कोई नहीं आएगा, तुम नहीं पकड़ेगा। मेरा कागज तो गाँवबुढ़ा का साथ है वो। वो नहीं, कागज का बात नहीं कर रहे। Ong bole bumbu signboard. Signboard क्यों नहीं रखा है? खाली ये बताओ, साइनबोर्ड क्यों नहीं रखा? हम नहीं बनाया। फिर क्यों नहीं बनाया? बोलता है, हाँ, तो क्यों नहीं बनाया? गाँव का ही आदमी 200 रुपया का दवाई लेता है। हाँ, तो साइनबोर्ड क्यों नहीं? इसलिए हम नहीं बनाता है। Oh, me tip ka rule bym shah, de me cho khlem tip me buh ये पता है ये रूल कि बिना साइनबोर्ड, बिना लाइसेंस क्लिनिक नहीं रख सकता है। इलाज कैसे करता है आदमी को? और इतना गंदगी में इलाज करता है। पता है तू क्या कर रहा है? लोग को मरवा रहा है, लोग मर रहे हैं। Kane kata ka sumar jong nga. Te phi ong, hangne sumar. Peit tu ki dawai kiba buh, ring, ring tu ki dawai. Ring tu ki dawai. Ring tu ki dawai kiba buh. ये क्या है? ये क्या है? Ini dang 123, 24. Trading license. Trading license कहाँ है? हाँ? नहीं है। तो क्यों यहाँ में? कहाँ साइनबोर्ड में? साइनबोर्ड कहाँ है? कहाँ साइनबोर्ड? इंजेक्शन देता है या नहीं यहाँ पे? इंजेक्शन देता है? हाँ। ड्रिप भी देता है? ड्रिप भी देता है, इंजेक्शन यहाँ में? यहाँ में? तो इमरजेंसी पेशेंट हम काम कर सकता है, तो इमरजेंसी डिप्लोमा है मेरा। अब दिया है ना आपको? कौन परमिशन? उधर में दिया है। असली है कागज, सच है? हाँ, सच है, असली है। कौन परमिशन देगा यहाँ में दुकान? उधर में क्लिनिक तो दिया है ये बस्ती का आदमी लोग। तो DMHO का मालूम है क्या? DHM। DMHO। DMHO। DHMO। नहीं पता है ना? कौन है DMHO? इसमें रखो। इसमें रखो। ba kum kine kim dei ban don hapoh ka bri u Hynñiewtrep ka jong ngi. Dang da lap ngin ai ka jingpynshitom kaba kham tyngeh shuh shuh. Bad na ka liang jong ngi, ngi la kylli bha balei bym buh signboard, u ong ba nga tieng. Te kata ba u tieng ban buh signboard, ngi la sngewthuh lypa ba u dei uwei u briew. Te u wan hangne kum u doktor ban sumar ki briew hangne, kiba u ai inject, u ai drip ïa ki, ngim tip kaei ban jia ka lawei jong ki. Te ka long kaei kaei kaba khlah haduh katta katta ban ïohi kum kine ki jait briew. Bad shisyndon hi ngin beh noh ïa u. Te kiwei ruh ki shnong, ngin peit bha ki shnong ki thaw jong phi. Ka Khasi Student Union, Eastern Border Area, ngi wan na ka shnong Marleng. Hadien ka jingïoh ujor na ki paidbah ba don uwei u briew ba kyrteng Hussein Nazir Shah, uba dei na poh Barpeta, Assam, uba wan plie kane ka clinic hangne khlem ka signboard. U la shong mynta kumba 4 snem ngi la ïoh jingtip, kumba u ïathuh mo mynne. Bad u sumar hangne, u ai drip hangne ïa ki briew kiba pang kiba shitom, u ai inject hangne. Hynrei ka rukom peit ka jong ngi ka long ba ïa kine ki syringe kiba u la dep ban use, u shu pynlang hangne, u thep hangne. U thep lang ha kajuh kaba u buh ryngkat kine ki plastik kiba pum pum. U bret lang ïa ki syringe. Hangta ki syringe kiba dang thymmai ruh u thep lang ba u brut shu bniat. Peit hangto ki don lang ba ki brut shu bniat. Peit kine ka jaka kaba u shong sah hangne, ba ka lok ka jong u ki ïa ai dawai hangne. Te na liang jong ka seng kumba ngi la kylli ïa u, la ïoh jingbit ne em ban plie clinic na poh DMHO, wat ka jingmut jong DMHO ruh um tip. Te kumno u long doktor kata te kaba la kham eh shuh shuh ban pyrkhat mo. Te mynta ka sngi ngin aiti noh ïa une u briew sha ki bor pulit jong ka Mawlasnai Outpost. Ai ba ka aiñ kan leh katkum kaba dei ka bynta jong ka aiñ. Bad na ka liang jong ngi ngin ym shah shuh. Ngi la pyntip ruh ïa u rangbah shnong jong ka shnong ba ngin ym shah shuh ïa une u bar jylla ba un dang shong dang sah hangne, un bteng ïa kane ka rukom ai dawai jong u. Ngi, Khasi Student Union na ka Eastern Area, Ri Bhoi, ngi don ha kane ka shnong Umralling. Hadien ba ngi ïoh ïa ka jingtip ba u don u bar jylla uba la wan shong wan sah hangne ha shnong la 4 snem mynta, bad u la sumar ïa ki briew ha kane poh shnong, bad u la kam ïa lade ba u dei uta u doktor. Te phin ïohi ruh ba kane ka jaka sumar ba u sumar ïa ki paidbah kam long kaba bit. Bad ngi la dep peit ïa ki kot ki sla ki jong u bad kim long kiba biang. Te ngi mynta ngi la don hangne, ngi la peit ki dawai haduh ki syringe ki rukom buh jong u ban bret ïa ki ruh, um bret, u pynlang, u song, u thep poh ïing. Kane ka dei ka ïing ba u sumar. Te u shet u tiew hangne, phin ïohi ka rukom sumar ïa ki paidbah ka long kumne. Te ngi na ka liang ka seng ngi pyrshah bad ngi la aiti ïa une u briew sha ka aiñ ba kan leh ïa kaei kaba donkam.